Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u antor news. Kublay pi baro kinigilong ki khubor bamta kasngi. Shah Kmie ya u samla bat ki paralok jong u banne beijot ika khun bakat lai snem. Ka National Commission for Women NCW kala shimkhia bhai kawe ka mukot duma ha ka baka we ka Kmie kala kenno ba kala pensuk ya ka jing sha le beijot bunsin jong ka khun jong ka kabadang khatlai snem karta ha usamla jongka barki parlok jong u ha Haridwar ha Uttarakhand ha gajing tho ha ka X ha ka sngi palai ka NCW kalaong ka National Commission for Women kala shimkhia bhai ka jingja ka pinsngausi ka balai thu ha Haridwar ha ka baka we ka Kmie kala kno bakala sha banne beijat man kapor ya ka khun ka jongka kabadang khatlai snem karta da usamla jongka bat uparlok jong u. Director General jongki pulit Uttarakhand da ka babtha iki officer badai pen ban shim ye ki sunjam badon kam lapan ya ka kaipot balale hapo laisngi. Habayakran bat kaan ha kasngi palai Senior Superintendent of Police ha Haridwar Upramendra Singh Dhobal ula ong ba yakani ka jingsha athombor la pentikna hadin bala examine ya ka khenna. We ubriu ulawan shathanat Ranipur bat pentip baka khun jong u kala sha bat bor haga Kmie jong katai ka khenna bat hagi parlok ki jongka da ka bashim kya ya katai ka jing ujor ki pulit kila pelong ya ka medical examination ya katai ka khenna kabla pentikna ya katai ka jingja ka jingpran jong katai ka khenna kala penskemru ya ki jing kenno laong SSP dobha ula benrap ru balakem ya ka kenthai besha kenno but we na ki shinrang badon kti ka kenthai besha kenno mensha ka don jinge dei but ka we ka seng san perthai hadin ka ne ka Trinamool Congress TMC kala kam bakate ka long Kmie ka besha kenno kari ka nong trei ka BJP habathau ye ka seng Bharatiya Janata Party ka TMC kala ong ka we ka nong trei jong ka BJP na Haridwar kala le e ka kamrunar ka ba omla ban perkhan kaba ailat yala ka jong ka khun ban sha bat bor hadu prasin ha usamla jongka bat ki parlok jong u kat ba kadang yang hajan bat pen bat kala ongru ba kum kini ki rius new ki bat iki kardan ha ka BJP ka penpau perthei ya ka jing snew ha po ki kunhun jong ka seng lo ong ka TMC